Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Watla kalong ke Sien ke Nyngkong bagi Nongïalehkai Triathlon ke Jilla ki bakin lek bani Shembanta ha ke Nongïalehkai bahe jonggeri hinrei ki lala ban wanra burami ke Jilla da ke Khur hadu Tylli ki Takma. Kini ki Nongïalehkai ke Shembanta ha ke ITF Nationals and Age Group Triathlon Championship araja arpun Rio ke belapen long da ke Indian Triathlon Federation hapuni nadu ke khat South Tarik hadu ke khat Rio Tarik Nailar araja arpun Rio. Hagani ka lumpong ka Khur na Meghalaya ka ladon khat arngot ki noi Shembanta ki pekan thop ya nyongot ki kenthai bat san ngot ki shinrang hapo ka lama jaga Meghalaya Triathlon Association. Yakani ka Khur la yalam na ka kong Repika padi ka president jaga Meghalaya Triathlon Association ya ka bala seng men ha ka khat san tarik jin liu mentau snam. Kalong ru ka jing job ka bakra ya ka association namar tang hapo arbnai na do bala seng ya ka kala la ban pen kre bat pha ya ki Nongïalehkai ban ya Shembanta ha ka lumpong ka bahe. Ka triathlon kalong ka way ka Nongïalehkai ka bakentop ya lightly ki benta kata ka jingjingi ka jingnya cycle bat ka jing mare ki bahapan pendap marway hadin marway. Na kani ka lumpong ka kong sumar biang maulong u Dr. Ardenista Lingdo bat ka kong Glarinda Watlang kila Khur ya kata kamarupa kat ba ka kong Balasiudor Watlang bat ka kong Napi sabat nong bet kila Khur ya ki Takmar nong. Na kini sahnyo ki way pat ki Nongïalehkai na Meghalaya kila laban pendap ya ka jing kun bat kila rong ha kathop ka bashpau ngot ki bahakman. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya